Haga jinga kai ICC Under 19 Cricket World Cup hapeng ke India, Persia ke England. Haba phai shang ke jinga kai final ke India kala job ya ke tos, bat kala jet bantit nengkong. Haga palitit jong ke India ki samla tit jongka ki lala abnile kai bha, haga ba ki lala ban kamai hadu south spark khatway runs bat hap khandai wicket na ki sun peu over. Barhagan ke jinga kai final Surya Wanshi ulala ban kamai hadu shis pa nyau peu sun runs nak benta ke India. Abangi phai pat shaga palitit jong ka England ki samla tit jongka ki la persyang ban be ya kathong balabu da kari India Henry ki klem la ban kon aga bagi lala ban kamai tang lai spa khatway runs barhap baro ki wicket bad ka India ka lala ban pelim ya ka England hagan ga final da shis pa runs. Parleng bagan ngi jing job ka India kala yo ban ra e ka nam adu jong ka Under 19 World Cup haga sin ka ban riu. Haga jing la kai Serie A preng ka Verona Persia e ka Pisa haga ngi jing la kai baro artli ken hun ki khai klem la ban pen khi jar nadu basdang ka jing la kai hadu bukut jong ka jing la kai wala baro artli ki ken hun ki la persyang mani open khi jar Henry ki klem la ban pen urlong. Haga jinga la kai La Liga preng Union Berlin Persia ek Eintracht Frankfurt haba phai shak ngi jinga la kai baro artli ki ken hun ki khai da mar shikul hadu bukut ka jinga la kai ya ga shikul jong ka Eintracht Frankfurt la yo ban Thep ha ka minit ka pra pheulai bar ya ga shikul jong ka Union Berlin la yo ban Thep ha ka minit ka pra phnyo leng ba ka penalty. Haga jinga la kai Serie A preng Celta Vigo Persia ek Osasuna haga ngi jinga la kai ka Osasuna kala khur ka nam job hadin bukalala bat pelim ya ka Celta Vigo da ar la ka wei. Haga jinga la kai Premier League ha preng Leeds United Persia ek Nottingham Forest haba phai shaga ngi jinga la kai ka Leeds United kala khur ka nam job hadin bukalala bat pelim ya ka Nottingham Forest da lai la ka wei. Haga jinga la kai Saudi Pro League ha preng Alnassr Persia ek Al Ittihad haga ngi jinga la kai ka Alnassr kadang Bteng ban khur ka nam job hadin magalala ban pelim ya ka Al Ittihad da arlanat bari gini ki argol juga Alnassr la yo ban Thep nengkong leng bau mane haga minit ka ba pra peu sau bari ga gol ka ba ar yo ban Thep leng bau Gabriel haga minit ka ba khandai peu plus riu leng ba ngi jing job ka Alnassr kala kiu sha ka kerdan ka ba ar ha ka mi ka khen pon bat ko duna shipon ya ka Al Hilal ka ba bat ya ka kerdan ka nengkong.